Paralog mentang adon ang nialanti ban lekay chwa sipang chakper lekpek ikper namar kajing patperu kan patdep adon kam sakum artiyaw ta nangkong ngasngawan ai kulay yagi subscriber ki jonga ki video Christian ki video jonga wat lagi video jonga ki long naru nrei kila Christian kila pej makila penyo yang ngaru lagi jing Christian ka bang ngamentang alapoy kan riu jar ngut ki subscriber kublai sibun ya pi kentai bat senrang ikna kentai mat ikna senrang ru bat iki het ki barir ru nga kajing terpat jonga kalong kumni kawai wat lagi video jonga kim dai ki video ki ba nga snahi nga create hina ka jonga content ru ngobawat na ngo eima te perlok ya kaneka jingle video ka jonga dai ka banga su kwa ban im tayal de ban kwa ban bam tayal de nrai ngala airu sektu ki briu ki badon kam gajinya rap nrei ngam kwa ban penpau kerteng yaki nrei tang ublai ban ajrong ula utip yake ka bangale ya kani ka psa ka bang ngami nagani ka YouTube channel ngal ai donate seki kattu kani ngut ki YouTuber ki badon hangni hi apo Meghalaya dengan ngejok filas mutu namar ba ban yathu kerteng ru ban yathu ya kita ke channel ru ngam kwa yathu namar bagajing ai jonga kalong tang khdiat te perlok tang kini ki kentin ngej ba filas mutu te tang kani ka wei ka jing kerpat ka ba rit ke jonga snobha yai pej bat yai ya kersan lem ya ki video ki jonga wat lagi long ki video ki bomdon jing mur namar lengba de jing page ki jong pi ka jing like ki jing comment ki jing share jong pi ya ki video jonga ngala ken benok senyang diang sa sisin sya kitu ki priu ki badon kam ka jing arab te endang alayo khambun ban ai ka jing arab ki ngachna wei ka video ya tangkan ni boleh sibun boleh si jarngu boleh don tangkat bat ki ing kasem ka jongpi boleh sibun